Ngi la ïohi ïa kitu ki list of business baroh khoit kiba phi la phah sha ngi. Na ka liang ka jong nga nga pynpaw da ka jingsngewsih kaba jur haduh katta katta. Ba ka jingsngewkhia haduh katta katta. Ba kumno ha kawei na ki items kiba ngam ong barabor, hynrei haba ju don ba khlad ki ex MDC, ka ju don ka obituary, ka jingkynmaw burom. Hynrei kaba nga sngewsih kthang mynta ka sngi ka long ba ka kham paw ha ka items kaba ngin ïakren ïa u ex MDC jong ngi na Sohra constituency, uba la khlad ha ka 22 tarik bad ba la tep don burom ha ka 24 tarik. Nga da pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang, kane ka long kaei kaei kaba ym pat ju jia ha ka history jong ka District Council. Ba kum kine ki session ba ngin klet ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba la mihkhmat ïa ka council ban paw lane ban reflect ha ka obituary ïa kaba ngin ïoh ban ïakren na ka bynta ban pyndon burom khatduh ïa kine ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ka long ka jingktah ka jong nga ïa nga shimet namar ba u dei uba la represent ïa ka Sohra constituency. Nga lyngngoh ba wat ha katu ka sngi ba funeral ruh nga don. Ha jingshisha ngam kwah ban kdew, hynrei ngam banse ban kdew namar nga ïohi ba phim shym la pynpaw ha kane ka items kaba ngin ïakren. Ba wat na ka party VPP ruh ki la ai ka jingkren ha katu ka sngi. Namar ba ki ong ba u dei u dkhot jong ka VPP. Te nga lyngngoh kumno pat ba na ka liang jong ka EC ba phi klet ïa une u rangbah. Kane ka long kaei kaei kaba ym pat ju jia koit ha ka history jong ka District Council ha kine ki phew phew snem. Ngam tip shuh ngan ong kumno, lada ngan kren ruh kan long kumba nga kren tohmet. Hynrei ngan ym kren ta. Nga sngewthuh ha ka jinglong nyngkong eh ka jong phi, lehse ka jingdang lung ka jong phi ka EC, phi la klet ban kynmaw ïa kane ka bynta kaba kongsan, kaba ym pat ju jia ha ka history jong ka District Council. Te nga kyrpad ïa phi shongknor ba don burom ba phin sngewbha ban pynrung ïa kane ka item. Ba nga kyrpad ïa u CM ban wanrah ïa ka official condolence message na ka liang ka EC, khnang ba ngin ïoh ban ïakren kumba ngi ju ïaleh haba ngi ïalong ngi shong dorbar ban kynmaw burom ïa ki MDC ki jong ngi kiba la khlad. Nga kyrpad ha ka sngi ka last day jong ka session, ha ka sngi kaba lai, nga da kyrpad ïa u CM ban wanrah da ka official condolence ha katu ka sngi. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ba phin wad jingtip na ka office shaphang une u rangbah. Uta u dei Bah W Matthew Mawtkhap. U la long u MDC ha ka snem 1979 haduh 80. Shibun, te khyndiat nga shu kwah ban pynshai khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingkhlad noh jong uwei u MDC. Te nga sngewsih sha ban pyntip sha phi ba na ka liang jong ka office jong ngi ruh, u chairman, ngi khlem ïoh ïa kano kano intimation bad ka jingpyntip kaba bniah mo, kaba thikna. Te na kata ka daw khlem lah ban leh ïa kaba donkam ban leh. Hooid, ngi sngewsih sha ïa kata. Te to, nangne shakhmat, nga ngeit skhem ba kine kine baroh kin ym jia. Bad lehse nga kyrpad ruh ïa ki member iwei pa iwei mo, haba ki ïoh ïa kine ki jingtip kiba thikna kin ïa ai lang ki jingpyntip sha ka office jong u chairman. Khublei shibun.